Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Ugrasenta susngi MDC jangka Voice of the People Party VPP na nangba mi mentodu constituency kuma uway na padengki MDC ki bamyo la ban wanra ban bo jingkali hapo kador bar liur jangka Giant Hills Autonomous District Council JHDC haka upsautri jong niu banai unapen sngo ya ka jingdiaw da ka baong katkum ka an ka day ban long kador bar laisngi tangba tangshi sngi ru kamne ka ni kador bar ulong shu kumba ki patba kilapha yaki bakin wan sakani ka yeng ban kren ya ka khia ka shan jong ki pat ba tang ba anda poi hakani layo ipat ba nakadaw ba ki kato kaningot ki brio ki bakwa ban simbore ka council kila le ya kani dakabor bat ki lapen kut ya ka dorbar tang sisngi ro kamdan ulo ong ru ban kaliang jong u ki jingkeli ki bamyo ban wanra bakan thup ya ka balakular daw konrat ban ai kum ba life kondai klur tengka ka pisa ya ka council kat kum ba miki khubor haka apply trik brai basan ahaja apusan badru ban pelat ya kapisa kapo artayo kabalong ru kabalale ya kabaha jong ka council hi tamba hadu menta menepat ladap arbanai tam 4 tip satya balayo ne em ya kani kapisa badru ba katnu lapendut ya katulap bat katnu dangsa ban yo ekudrulap 4 yo jing tip satya nangta laong ru haba pai pat Syaka building barim kabalan ripuai senam kerta la shem baka kendau bilat kabala shna yaka kalong kabajem kum ka kendau badru yaka kendau kabajrong nyo praput kabahap na yoshiap ha ka kenro jang kanika yeng trekam jang ka JGTC kababu ha ka jingma badru umdan ka jingle ai na ka council halor kani ka jing hap jang ka kendau kum tawlo ong shu banakani ka live khundai kulur 4 tip lada yo ne 4 yo satya tangba balayo i ba ki yeng bon pha ki kaliha council da ki barem dor ki bathamai kum ka scorpio ka innova ka balapen phala na ka daw ya ka ba dan kamdu ka council 4 yo pisa tangba ya ki kalipat haba kala dan luparu ki dang yo pisa banthien